Shubor nakaslem jong unong san hima. Kasur kinong west kalapen ramjur ya ka jingle jongki pulit persha ya ki dikhot jongka MCTODA but ya ki nong shong shnong jongka shnong mauring keneng klem da ken show what ya ki kentei but ki khana khalum kinong aiktien jong kani ka kanhun ba kanthop yo ba Willstone so shang but uba one day bok lingdo Kiloong ba kani ka jingle don bor persha ya ka jingyakhi bajai jai kalong persha ya ka riti sanchar padba Shu kila ben rap ru da ka baong baki pulet kidei ha ka jingshisha ban pet ya ka bha kamyat ban penyat bet ya renti ya ki an ki kanun henrei balei pat ki kala long kum ki nong thau jingklumar bat kno lane pharep bat kem ya ki nong yakhi kani ka pau pelen ba ka dei tang ka buit po ban penja burom ya ka jingyakhi Shu kini kinong yalam aiktien kila ong ru ba kasur kinong west ka dawai ka sorkar ba ka day ban tuklar wood bat ban aino ya ka jing dawa jong ka MCTODA namar ka basyong niya kata lada ka sorkar ka day hok ka sorkar jong ki pat ba nong shong shnong ka jila Meghalaya uba Willstone so shang bat uba wante bok lingdo kila ong ru ba Nginyeng hala ki jong ki kejat lada ka sorkar ka badai ban petlem henre ka khanyot penban ya ka bella ka sngi jong ki patba shu kilo ong ru ba ka sur ki nong west ka penrem jore ki trai karkhana dobilat ki balanut ban le trai khli klem da burom shu ya ki trai ri trai muluk bat lengba ka jingle jong kini ka penkendet ben rio ya ki trai ri ba kumnu kanja ha ka long dien ka pateng lada ailat ya kum kini ban wan kamai hapo upot usam jong ka ri khasi Kilo ong ru bakum kinong shong shnong jong ka jilla ki kwa ya ka shong suk shong san hapo ka jilla Meghalaya Henry banle ya kata kam dei pat ban shu khang jubor ya ka shuntur jong ki nong yakhi ki ba yakhi ida ka linti ka bajai jai kat kum kariti sinshar jong kari to ha ka dei bat ka ne ka issue jong ka MC to da nagalem jongi ki samla jong ka West Kasil district ha ka kerteng jong ka sur nong west Ipun pau ya kajing sukia hadu kata-kata ha ka bai dei bat kajing le tomet jong ki bor pulit persha iki dikhot jong ka MC to da ha kajing sisa kani ka association ka yakhi da kalanti ka ba jai jai katkum ka hok jong kariti sansar paiba hapo ka constitution jong ka India handrai habagi pai pat ya ka komle jong ki bor pulit ha ka bai dei ba gaji khi jong ki kalong ka jingle jindei la de ka jingle tomet hadu kata kata kamsem ladon kanu katkum ka jiktip ku jongi ba kini ki dikhot jong ka MC to da ki lele persha ki bor sarkar da kita ki kam bean ki bolong persha ka an handrai ha ba ki khi daglanti ka badai ki khi daglanti ka an balai pat ka sarkar ka le dusmon ki hadu gane ka jingi khi jongki haga jisa kim sem lapan ya ka baneng handrei ki dawa ya ka hok ka ba ki dei banyo kata ka dei ka kamai ka kaji ka sarkar ka jupun slur ya ki khon samla jong ka jela Meghalaya hi brokwe bakin persang banyeng lagi jong ki kijat te handrei ya kini kita khot jong kajan penreo kebakila tresitom met bermesim kim kenshu ya kamit ka yong kim kenshu ya ka khriat ka thangan bukup terter ha ka bala ka si joki handrei lada ki dawa pat ya la ka jong ka hok ka pan up pat da ki an beper ban pengat persha ya kinoelam jong ka ne ka association nagalian jongi ka sur jongi no west ngima ban susngap habang yoi ye kitu ki video clips haga ba kumno kidi ki bor pulet kila le bahe kila thau jing kulmar hangte hapo sunong maurung kaneng haga por ba kidi khot jong ka MC to da ki penlong ya ga ne ga jingeki ba jai jai ngiyo snga ulung ba ki jingkran jong solar sunong jong ka te sunong maurung kaneng haga ba kumno ki pulet ki rong khlem ga jing tip jong ka sunong kumno kini ki pulet ki thau jing kulmar hi khlem ga jing tip jong ka sunong kalong ga ai ba ngim la on padiang haga ne kari sansar paipa kalong ga ai ba ngisngau si adu kata kata banyu sngo hana ba marsen berngem
uta u he kita ki he jong kate ke company china dobilat angte po Jainti Hill district kumta hiru sakem ki khot jong kajai penrio kane kolong ka ke ba ngis ngeu hadu kata kata ban perkhat ya ka jing peteng jong sarkar nagapor sakapor ban ai jingeda ya kine ki barjala ya kine ki wei pat ki breu ki bangi khot ki mender ki bon le business hangni hapo gari ki jongi ha ka jing sisa ka sarkar kadai jongi upai ba da upai ba bat nak banta upai ba handre rangi pet ya kane sarkar ko manta imat ngiladu jing sania ha ka ba kamdei su ka sarkar jong upai ba jala Meghalaya da upai ba jala Meghalaya bat nak banta ki pai ba no sunong jong ka jala Meghalaya handre imat kalalong kum sarkar ka ba la penlong da manur nak banta juno nak banta ban aji mentoy yano namar balai bon ki jingja ki bala jujia na kapor sa kapor hagni ki snam ki banai ki bala letno niu I kat no gajing sa le tomat jong ki pardo prasnam jungi hagni ki thain border kentup nu du langpi ter badang menen ka jingjia hangte hapo lapanga hagaba ki bor sipai ki bor pulit jong gajala Meghalaya kim syam lanut banlet penibor persa ya ka jingsha thambor jong ki trai muluk hagi nongwei sisni henry ki nut pat ban le bahe ki nut pat ban le pen pawbor pat hangni hapo pedeng sor lesing la panong hapo gari kasi jantia jongi ngiwi ki jingja bun jingja na por por bangim la asu banje kawai na pedeng jingja ibadang sipang kadai ki jingsha paniap jong iwei hybrid ante po snong renja bat kalong ke ai basusi bangin te bahadu banta kata ke report postmortem ngiklam pat yo bon ki jingba ki jingmet ki ba ki kum ki bor jong an ki ba deban pet ya ka ba kamet kum bala kan tho da sodar jong sunong moru kaneng ha ka ba de ki kam sni bu bonjat contrib you drugs contrib ya ka to ka them contrib ya ka jing sha paniap klep contrib ya ka jing sha thang ki yeng ki sem ka yeng mane de po sunong moru kaneng henre ki bor jong ka an imat ki le bom patiao ki le bom parwa ya ki kam ki ba de hok ban le ki ba dehok ban penibor bat ki ba dehok ban trisitom ndre haba yakhi pat ki trai muluk nak banta ka bhagamet jong ki jaj ban riu trai pat imat kale bom patiao bat ka pen pawbor penban prasa eki nak kata kata hukum ka sur jong kinong west ngisu ban pen ramjur yeki ne ki borkhoi bat bangi kwa ban penpau bangi ai ya ka jinge trilang ka pura ya ka seng MC toda bahkan yakun prasa nak banta ban penio e ka hok jongki Nagalian jungi usul binong westru gidawa yang sarkar bakade ban aino ya kajing dawa jongki naga banta kajing mentoy jong bubun balang upai ba jong kajala Meghalaya lengba kane kajing sia menta kasni lesingi kwa ban ai ya kata mat puson naga banta borkhoi kipai ba jong kajala Meghalaya ki trai muluk ukun kasi khara ba imat kalong ka ake ba ngi tieng ngi isir banwan kum kine ki hapo gari ki jongi hangni apo west khasel district ru kolong ke bangi haban perkhat baha ba ladajia ba kino ki company ki banabar kin wan ban sengkam sengjam hangni apo pulsam jongko west khasel district balai namar bala dalong kum balong menta kamdei su ka jingman toy lani ka jing yonong jungi trai muluk unrai kadai ka jing tim ye ki longden lada kalong kum ha kadai kom kumbal jia hangtai hapo Jainti Hill district bakine ki menderi kine ki barjala ki le bahe ki le trai ki le bat ki yuroi ya ka hok jong ki trai mulok te lemba kane khruo ngisu bat ai ya ka jing kersan bapura sa ka sang MC toda bakan yakun na ka banta ki jing mentoy jong ki paiba nombalas ngi hapo upodusam jong ka jala Meghalaya ha ka ju kapur na ka yang jungi ka so jongi nong west ni sngau ban pau ka diga por ba we na ki nong elam jong ka MC toda ude record jong ka sur jong nong west te ni kum ka sur jong nong west ni ki bok ya u kum nong elam ubla sakem ha ki police yang ba jong ka board jong ka sarkar ba indon ha ka met ka bokoi ba kya ba ha ka ju ko por na ka yang jong ka sur jong nong west
ni dawai ka sarkar ba kan dei ban pelat no yo tu nong ilam but aba ki pelat ru kim dei ban bu I ki kendon an ki bala man kta ya hadin jong kanika jing dawa jong kanika association but ru nagleng jong I kum kasur jong nong west nginang ai ki jing kersan bopura ya kanika MC Toda ba kanang ya chakmat but ni kepat ru lani mi dawa ka sarkar ba ka dei ban penkloy no ya kijing dawa jong kanika association khnam ba ekonomi biang kijing huri hura nang ni sakma lada ka sarkar kam nom sngap imat kala dei kepor baki pai ba kin haban prakhat arsin ya ka sarkar lani kinomi khmat badai maki imat ki belong ki ding sanjo lani kinong le ban ben ki pai ba jong ka bri nyu trap tani ka jalahi bro wi te kata ka dei kijing kwa ka jong I kum ka so jong no west